kampalan arsha corruption ko kari jongi kibar dok kidang ruspa mau bakane kadi kapisa jopi phi dei ban watching what ban say nepet balance ro phi hab ban seo Shponi people and welcome you back to World with Nel. Barong itip ban pano kami kapisa la jong kadon na kador. If I'm a citizen of India, I have to pay tax on the money I spend. I have to pay tax on the things I buy. I have to pay tax on the things I sell. Herementa what ban say nepet balance ro phi hab ban seo. Param tang kata pasbuk ro la don na kador kham ram ban ya ka wei ka copy tho ki khana skol. Ya gini pa jaga ka rule bar mi ka FBI. Daga FBI ki oma ki brio ki laban say pizza sunset hapo ka shimnai kata ka de ka free transaction limit parat banyak kata pihak bansio berkekajo ko thula da check balance ro malada hilik say pizza ki wiki ATM ki bomde ka bank kan ka account ko jompi pin yo tang license palat banyak kata pin hab bansio nado ujan arajar arpoar hadu April arajar pesan kador kalong arpoi tingka manla ka withdrawal lada pi palat banyak ka limit ka jompi hapo ka shibnai but kibon tips pangane ka update maka bisa kaja ki account ki jomi dei na ini daw nado ume shitare pat kan kiu chaka arply tingka manla ka withdrawal lada pi palat ka limit hapo ka shibnai but pin balance ro pi haban sil nyot tingka lada palat ka limit hapo ka shibnai ka jompi Today kan mau banyak antar ban check balance namar kalarem ka by balance sa ATM banyak ka shashi pila ka abia ki omale ikane namar baki brio kin na ya ka jing say pista ka ATM ban penbo na ka UPI na ka internet banking mat ka ogro bakin la ban penbiang ka jing phaju ka ATM namar baka maintenance ka ATM kalarem haru kata baka government ba ogro ki kwa khna man penbo nya ka digital economy ban pentuna ya ka pista to ne kata ka black money Kanu government kalau terapan pernah ke black money hapo kari kejongi kalau demonetization kalau ada digital wallet tambah kadang ya kisngi kadang kampalan arsha corruption hapo kari kejongi kibadok kidang ruspa what klep pada passbook ni kong apply account fee free ko duplicate fee hap seu sanho hadu aspa ringka barlada fee kuwa ban pin yo ikit transaction di barim kibanun kam fee haban seu kumba arpsan hadu shispa ringka But what they bakajing shot ka jongi ni ki bank long ki paper kaptam ka maintenance fee kadai ka jing shot ka baki bril bon sen ki klan mana ka snam shot shisnam wat ka shama ka jing yo jongpi bakani ka maintenance charge ka dai ka jing dan kunak baka bank ka admin pembiang ka ATM card ka jongpi passbook ka jongpi wat ka checkbook ka jongpi ladang ila shot ya ka maintenance charge balai par bandon ka transaction charge kane ka dai ka jing kali bo bakani ka jing la ka RBI ka kata hai ki bril ya bon ki bril ka kata kam tami ki reu teman ki penong kami ke passbook bagi ATM haman la kapor bagi lisay na tapsa kakta ki breu ki basa shi kinong ki nama penong kami ke internet banking na UPI o kakta ro ki breu ki betrayal la ki bahab ban kuna ya kapisa ka jongki ban saitan ka jinong kam ka jongki baro ki apply ka seleyu ngate apply ka gade baret tambah la pile extra sat sina pokashib na pisha od shispa kasanka hapo ka shisnam pisha od kan lai spa dinga tang ban penon kami ka kapisa la de Ibri kita buk na ka bank bakin laban se bai ka pisa ka jongki bar ka jinam ka ATM ka no kalong ka jingara baki bakin setan ka jinam kam ka jongki namar shisen hila sai pisa namar manga ba phiru ngi shisen hi baka pisa ka apoy hakti ka pisa ka lot kloy na hakti ka jongki bar bon ki bri ka ri ka jongi kim namar penang kami ka internet banking bar ka no ka pembor ya ki bri bakin hab banang ka ne ki hab banan kami ka smartphone bar bon ki bri kim kot ban ka smartphone ikla don ka system EMI Banthe ka smartphone fila banthe ka EMI bat kan ne ka jingi anong kapoy ki bag bat ki finance office ki baper namar ka jingan kalong ki badok pin kili thana bank ro clash hala pin kili thana hospital ro clash hala kibon ki bro kim nama penong kami ke internet banking bat ka awareness phang kan ne ro ka dunapa namar nata idao awareness bat program man ajite phalo ka digital ka de ban boy ki thainong gondong bat shaki brio ki baduna kamai kham tam ka bank ka diman ashbon tlikir company arsa ki bomdon kam seo haki account ki bade tam ka saving account ni ka account lum bisa marka jinam ka ide ambar ka rukam tare kam shim khajna ka de banduna namar ka ne kala ban pinya sno ya ka jing tare kam ka basiso hapo ka re ko jomi bangi ku ki bro ngi de ban long ki batep ide ban la ban hikai iwe kum no ban penong kam ki UPI ba ka internet banking ma pidir batep kan no sin flap no kam ka ATM ba jomki ban late update ya ka password tang haka por ba pidon kam ma ba kong san app lada pipli account li ka zero balance account namar hakare ka perthai mentang ni de banlong ki bate phi bangin laj na ka jinglok san ka pisa ka jongi balada kane ka ira pe share shik parlo ka jampi kilong yin kilong sam jompi like comment but kan mau bakane ka de ka pisa jompi phi de ban watching te phi
Tangkini ikintin kubleshibon yung pibaro yarap iwe. Bokong sangka di bangin yarap iwe. Tangki kita ikitin kubleshibon.